Tubog Dubnya. Myntri Rangbah ke jelau Konrad ki Sangma oleh Symbai ke jengelang ke belalong ha Parish Hall Nongpoh kum Symbai jong ka CM Farm Plus Mission. Myntri Rangbah ulah banjur bakane ke sinjam ke ya bet renti bat ka jingyo ijngai jong ke sorkar ban kentiu ya ka jingyo ki nongrep ban penbahai ke jing penmi marep kumju ban kentiu ha ka liang ke jing penyat yo ka jing temu jong ke CM Farm Plus program ke long ban kentiu ya ka jing penmi bat ban penyar ka jing rep jong ke jing thung baremdor hapok ke jela da ka besim kabu ya ka jing long jiman ke sunbeneng ha ka jok por ka penbiang syakin nongrep ya ka tiar thung jing thung ki bapaka ki jing donkam ha ka rep karyang ba ka jing kershan pisa ban penyar ki jaka jong ki na ka benta ka rep karyang Hakatai ke jingelang usangma ulah samru ig Symbai Ilashi Sha kinongrep nari Bohoi district. Increase their production for their product or add value to whatever they are producing. So with this thought process in the last 6 years, our government has been doing multiple programs for farmers, for our women self-help groups, and for